U Dr. Ricky A J Syngkon uba long u MP na ka seng VPP. Ha ka jingai jingkren ha ka sien kaba nyngkong eh u la ong ba dei ban pynrung noh ka ktien Khasi ha ka 8th Schedule jong ka riti synshar ri. Bad u la ong ba u kwah ruh ban poi ka sngi ïa kaba ki dkhot ha ka ïing dorbar kin ïohsngew ïa ka jingkren jong u ha ka ktien Khasi. Nalor kane u la kyntu ruh ïa u Myntri Rangbah Duh ka ri ban ïalam na ka bynta ka shongsuk shongsaiñ, ka jingkiew ki kam pynroi ha ka thaiñ shatei lam mihngi. Bad u la ong ba ki paidbah ka Meghalaya kiba sah ha ka thaiñ khappud bad ka jylla Assam bad kumjuh bad ka ri Bangladesh kim ïoh ïa ka shongsuk shongsaiñ. Namar ba ki la duh ïa la ka hok ban kamai kajih namar ka jingïakajia khappud kaba la neh la bun phew snem. Une u MP u la ong ruh ba ka jylla ka don ïa ka kad liengsuiñ Shillong Airport. Hynrei ki liengsuiñ kiba heh kim lah ban hiar ha kane ka kad liengsuiñ. Kumta ka long ba donkam ban pynheh bad ban pynhiar bad kumjuh ban buh da ki tiar ki tar kiba long katkum kane ka juk kaba mynta. U Dr. Ricky Syngkon u la pynpaw ruh ïa ka jingsngewkhia halor ka jingjia kaba ïadei bad ka jingpynlong ïa ka eksamin, ha kaba ki samla ka jylla ki la shu kut noh ka lawei jong ki namar ba kim lah ban leit ïaleh ïa ka eksamin sha ki jaka kiba jngai. Bad u la ong ba ka long kaba donkam ban buh bun tylli ki center thoh eksamin ha ka jylla na ka bynta ka jingbha jong ki khynnah pule. U la kren ruh ïa ka jingïaid lynti jong ka seng VPP kaba dang mih dang khyndiat snem kaba ym don pisa, hynrei ki la ïakhun ban jop ïa ka election Lok Sabha na ka Shillong Parliamentary Constituency. Mr. Chairman, there's a saying that small is beautiful. Well, I am proud to stand here to represent one of the most beautiful people living in the eastern part of this great nation called the Khasis. And also coming from one of the most beautiful place on earth. Mr. Chairman, I urge and I call upon the government and also the members of this august House to play a role in enriching and promoting the culture of my people, especially when we talk of culture, language is one of the important elements. For many years, we've been demanding for the inclusion of the Khasi language in the 8th Schedule. I hope, with the support of members, that one day, just like while I was sitting here, you know, from day one, hearing our friends speaking their own language, how I wish that one day, very soon, that you will also get to hear the language that I speak, the Khasi language. And I hope that the government, members in the opposition would support this, the inclusion of the Khasi language in the 8th Schedule. Okay, sir. Kindly conclude, sir. Well, the government talks about development. Let me remind this House that Shillong, or rather Meghalaya, is one of the famous tourist destination. And while talking to friends outside in the corridor, when they ask me where do I come from, I say, "I come from Shillong." Oh, Shillong is a very beautiful place. I hope members who have never visited Shillong, or Meghalaya for that matter, would one day make it a point to visit Meghalaya. But the sad part is that Meghalaya is now almost 52 years old. Unfortunately, till today, well, we have an airport, but an airport which is not, where big planes cannot land. I just hope that the government, the concerned ministry, would help the state to ensure that this airport is an airport where large plane can land. And finally, sir, we've been talking a lot about the, you know, the leakage, the exams. I would like to draw the attention of the members of this august House that there's another important issue which I feel as members we should take and look at it seriously. While designing a policy, you know, like the CUET NEET for our youth, what I want to say here, sir, is that Before we come up with such policy, I think it is very important to ensure that the centers are adequate, or the adequacy of the test center. Otherwise, what is happening to, I'm a teacher. It pains me when I come across students who have to put a stop to the career for the simple fact that they have to travel to far off places. Mr. Well, I hope that the government, while coming up with such policy, do keep this also in mind, to set up centers at every block, which would be a great asset to the, you know, to the state and also the nation as a whole. Thank you, Doctor. Last but not the least, let me just end up with this quote, sir, that I call upon this, you know, the members of this august house. Let us rise up, as Nehemiah said, let us rise up and build. Let us rise up above party politics. Let us rise up above, you know, caste, religion, and creed, and let us build this nation. If we want to see a developed India, I would request each and every member to rise up and build this great nation. Thank you so much, sir.